Kasenjok kinong di jing di harut surok bat lenti yat kejat kebelah tip kum Megalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kalapun pau bakit nom ken riak dalilai nak basyong di jing di hak kendailat lada klam karai bat kejing penbait ke town vending committee lani ke TVC ke barang penlong ya kejing jurip punya. Kini kejing penpau nak kaliang ginoi lam ke association kalong hadian kejing kran menteri beri kemi ke tenat kam jungak kai pertai ubak pol lingdo baka sorkar kaladap sim jing itu ya kijaka ban pen kenria ke bedi jing de harut surok bat lenti ya kijat kenang ban pen kelut ya ke kendai lat kum si benta ban kring bat kentiu ya ke kam jungak kai pertai ka kong biulen nong plu ke presiden kalaong baka kam hi ka syong ha ka town vending committee ke bakentop ya ki dekat ke association ki officer ka tenat urban affairs ki noi lam snong bat ki weipat ka ban sim ya ka rai ban penitu ya ki jaka bat lada ka biang kin ria henry lada kam biang kinom kin ria satya kalaong baka jing tmu ban bu ya ka jaka tem na ka benta ki nong ruai ha kendai lat kalong tang ka jing perkhat ya ki bayo bakot baka jing tmu ban pen kin ria ya ki ka dei baka sorkar ka iben ya ki badok barang li ki basong di jing de ban yok kamai ban pendap ya la ki long yeng long sam kani kejing keren jong i bapol ndai banga ben ndai banga isi ya ima tamba kani kejing keren jong i namar ba imdai hero idai mambar jong TBC impat josong TBC ban ngisi sen ruem deh kai ka bangi la ya penbet ha ka TBC dei i bapol ngatarai kitu ki ba kisherman jong ka TBC ro tarai kim pat poi kejing ya keren bat ke minister de namar ha kejing sisyahi kanu ka kamru em kan rai ke TBC de endala ngilayo ya kata license ru de ngin syong biang ke TBC bat ha ke TBC bangin rai ba hangno bangilong bansyong bat hangno bangimlong bansyong uno badai hak ban yo license bat uno bam dai hak ban yo license ru kata kan rai da ke TBC ndai kat kumi ba pol pa DM marila ila syukran klam datib bahaya karul ya ka an namar ba ya lalong no ki ibeng gen yangi lalong na la pau sai ba ki ibeng hendrai en dam dai hira ba isi ba ibeng yangi kita ki kiduk kisuk ki bam dan kata ka building bangin wai ban syong em inda tarai inda pun yangi bat inda khad yangi bangin ya keren hakano kata kerukam ini ya pelujing mut hangno bangin kendria hangno bangin long bansyong kano kayau ka badai ba ngin im jakpo dan rai uba pol pada ikram perkhat ya kata i perkhat pada ya lalong no i perkhat yo po jong ladi alis namar kani kejing sim banong bat pen kendria yangi ban bu kita kinong tem nong put kejing yo nong ke surga ngitangi mi onong kajing yo ke sorkar takadaw ikwa ban pen kendria yangi tang panak liang jongi hi ngim om ki bat ngim om ting bat ngim om lek kat bakat TBC kamrai namar mana ka kendai tarik ro ngi dang syong ha ka TBC mar ucio impat kan ai sapang kata ka bangkin kendria yangi dan rei penmi sapang kata kala sen namar bakat sorkar kala ya katu keserbe ba kesorkar kala pediang bat kesorkar kalau ang ban ai license kidai kat saus pa angut oh dana kita ke kat saus pa angut kidang don pade ki ba kim padyo e keserbe namar ba kilaj nong namar ki yapang distam kamta mo bana disembar te kim yadon te kitu andala de ble kata kat saus pa angut bat kinsa le ya kita ki bam padyo kumbahasan kaungut ai ba kim padyo ya keserbe ka TBC kampat keren hero ba andang ndala ai license ngin rai pi hang ta ka TBC kampat le kata kampat TBA rum kumno iba pol intip mai marway long hato ngin priang sa da kum ta balik ke sarkar kan cukhat yangi bakin tum kita ki mambar ka TBC ladang ngin tip hangno ka jaka ka kan rai yangi kata fi kami di keren ba kawai ki jaka kan dai hang ko muda paking lot juga Anjali atau nakaliang jupi nakaliang jupi ba asyon piso ya ha panra ya pi nang ni ngim omlek iba pol balay perkhat kat kan iga pertai do kam kiba pun kon man gasngi kiba kha kon man gasngi ubanong he man gasngi umyo kam habrung hang ni kamentaniam ngata ka Anjali ban lek long hisa long kiba dai katai ka alan kila banai lada kilong kilek lada kimlong kimomlek ni kiba dai syakane kiria dai ngimomlek ngalong syai na do menne dajia kat bajia long kat bajong long dai ngimom ki te nang ni ngimom ki dalai lai ruem nama sapoi ka por lada ipol ilek cilek kumni em insalong kumalong apa manipur
Kata-kata. Namar ba bala yu hero ba isu tenat ban su tendung ban su tenro yangi. Lada imsu patip ya ka role ya ka an ka sarkar. Wilayah trai langkat tu nado arhajar nado usnem arhajar khat phra. Ngidan meeting kruk cisen upol umpat yudan meeting ban ngi. Kumno ka sarkar garai. Kumno ngi ya keren. Andai menta idat cidak yangi. Khat sayangi cisen ngin ya penita ya ka. Role bari ka an ka ba kinong di madan kitrai kam kumno bat ke sarkar ngi trai kam kumno. Andai mentan sudah yangi klem datib ya kata ka role ya ka an pi ngi mampediang ra ba. Ani ka jing tak kalak tak sibun ba. Kalak tak sibun menta dangap kumi ba pol dai. Haka jing yo i jonga em kiburom ya kita kinong tem kinong put bani ki baduk. Hato isyong suki klem datib buat kini ki baduk. Mentana konstruksi jong ki kanongut ki bawan chong dukan sini. Ila pet sai kita. Menta i perkhat ya kata ka jingkiu ka kot kayo ya kata sarkar menta ka ya ka kot kayo kini ki baduk ki basuk. Imperkhat re. Bata kada bangoy pi bangi mamlek te. Lada ka TBC kan rai dai. Ngi habi rai lang ban ngi. Hapo TBC ngin ya syong lada yo kala sen ka TBC kanong ngin le kumta ngin kri IP lada ka ba ibiang ngin ong hooi lada ka bambiang ngi ong em ban ngi muju pediang kelumar hiru ya ka ai ba ka TBC kara ka TBC te ba ka jingalang jongi te nadu ba kilapan brewhi na ka seng ba kinde ki mambar kit khot jong ka TBC dai kumba mentala baro jisnem hi Kladan baro jisnem Kamu kampadan kan uji keren. MMC sin kampadan kata ka jing ya keren chapang kata ka kenria jaka padan na Ia keren bet capang kabangin ya trailang bat ke sarkar bat kinwan serbe yangi kinwan bay habasyong bantip baka kato ka breu ka basyong hang tu kabana kabarim nak bat mai ne dan tang ya keren capang kata bat hado bakiwan serbe ru ngiyai rengkat bat ngi ki badai hok ngingisan ki bangai mdai hok ngi mamsai ya kata mdai ru ngi kita ki breu ki ba ong na ki ba ngiyai klem da karul ngiyai katkum ka kendon bala yo ida ka order na ka TBC kino ki bangidai bansan bat kino ki bangimdai bansan ngile ya kata Nakaliang uba Shin Thaba u General Secretary uloang baki AKA baro ki syong ha ka town vending committee na kabentaban penkenria iki basyong dukan harut surak patlintiat kejat uloang bahaka association ki don duna arhajar ngut ki dukhat kabaningkong ka statement jong iba polling do boong ba ka sarkar kala syong kala perkhat ban ladep pe kita ki jaka ban penkenria ikinong di madan ngi nakaliang jong kaseng hiem ngi kentaj namar balai kabaningkong minister dan role haka TVC ba unkren kumya kita ki ban penkenria ita kinong di madan landriu nyau telikisnem ngi ladep yakun ngi la job ro ya ka kes bat kaying bisyaro kala ladep batai ya ka sarkar bakan pentrai kam no kloy ya ka an ka bangi dawa mangi bat ka kamru kala ayat mata ka survey ka kadang ya chashat ti ha ka bakut hi em ka kam jong kinong di madan ki badi jing di ki bala ban penbet ka dai betang ka town vending committee ka TVC ban ya pe ya kita ki jaka ban pe bnia hanu bala ban longsong bar hanu bamla ban longsong bat kum ka yo police bazar kum ka yo du lai kini gide kita ki natural market kita ki heritage market ki bala don ki pho nam kum non pan ki nang ne shawai kan ro ka batai kum tahi bamla ban weng ya kita ki yo ki bala ndai thai ki bala don lupa te u minister le dan ruli ro ba un keren halor ka kam jong ka TVC hi kan ya keren kan syong kan perkhan kan ya mirjing mun para member but kiwei ki minister le ki la bantang mansu approve kim dani Iru jingkran jong sembut berserang ba upay na urban affairs mas dia balang dar ong ba kata ko cakap buat pekerja ya ki hokos kada hang teh po muda pakmulat apa Anjali dekai ke bana kalian ka action ka snow lo kini kam la ban long ta ban suong ba ngila ya perkhat ban penkenria angta haba ha ka bakut hiam kaban ai license ro kadai ka TVC kaban pej eki jaka ban relocate ro kadai ka TVC ban habya pej lang nata kadau balai katuka ain ro ba soong ba dala thau ya kata ka TVC na ka 6% hiam
ki nong di madan sau ko persen ki dei bandai kita ki member ban mi ha ka TVC namar ki member ru ki dei bandai kita ki nong di madan nang namar ki dei maki ki batip shai ki basong hangno ka yo ka balong hano bam long yo ban ya pet lang ya ka bha ka miat nata kadaw balai basoong ba hangtu ki dei bandan ki nong di madan ha ka TVC ta ka ka TVC hi ka ban sarai ha ka bakado ha ka TVC mdei bang badan tang kita kinong di madan ki we ki sang phalang ki rushi meru ki don kisnong ki thaur ki don ki bania pek lang kadang kini ka jingkran ba kadang lu mentah kani ka street vending policy 48 rekam ya kaig ba naka asyon kadang magkran policy ni nakaliang ka sang ten adu kanong rim ka jongi em ka ba shai bat ka ba bej nadu kasngi ka baning kong ka bangia challenge ha pokot ba wan ra ya ka an te ndalawan ra ya kata ka an hang ni hi kin dala pentrai kam ke par kai kan sa baik lot namar ha ka an la da batai shai ka dei bandan kata ka survey ka baningkong ka ba ong dei ban le kata ka institute survey dei ban tip ino ita inong di madan ibadai ne ibam dei dadap nang tu ken sa ya sa kata ka jing I license ndai hadin tu ka TVC pat bakan rai bakan page ba kadon ru taka jingkhen jing dia kata bawang holding capacity lada don kita ki nong song kata hang ni kat nongut kila ban mi hapok madan kadon da ka jingkhen jing dia makan baro te baro khaji e ban e pan bej hang ni hi em tang ka TVC hi ha TVC la batai lot gide ban don kita gide ban ya pek lang ka TVC hi kita ki jaka balong man song am hano parking hano no parking zone ter kenta baro ngate tangkata hi ko ngo bat ban pen bhabriu kata kasor silong ro ngiru naga lingba jongi kinong di madan ro phila ban pen bhabriu phia kran ya kata ka jingkhamya ngingi so hanrai ke kata ro kat ba phim patwan ra ka an hi em mla ban pen bej batang si kamro namar ka jing kerdu kam kerdu jam manta ka thai phio hi wat ki namanta gini ki khun samla ki ba manta le lada kim don kam kim don jam ki hab hi aman persang da ka badi jing di na ka ba tre da no ka kamro te kim don ni hani hapo jela jong offer na manta jong ki ta kim pansi ki hapan mi kan don be kata ka jing khamnya kum ka jing kran ba polling do alai ba i ong ba hani hapo pibin bu da kum kita ki nong tem nong put ngiru ngi kwa kita ki khun samla ki ba manta ki badan ya ka sap ka tem ka put ki jing la ka ngi kwa ba ka government kan kershan ya ki ting mau bakin pen iya kasap ka jongki henry kamur am ban pen bhabriu ya ka sor shalong ban wanra kita kitong kita kinong ruai pat kamur dapat ban keni no ya ka jakpo jong ini inong di madan basong di jing di hang ni hab ban pet lang namata ki kun ki ti jongki ro namata jongki ro hauto kini kilong kemi kiba mi kiba di jing di hani hapo police bazar kaleng ka sor shalong ka yodu ke kidon mo kata ka jingmut harai ba ngingin belah ni ndal atamen mangi ki kun ki jong iro kin wan ni ka jingmut ka jing thmu jong ki ka de betang ka wei ban wan belah ni ban penang pen start kiru kidon kata ka jing ayu ba jing kwa ba ki kun jong ki kin long kita ki officer kin long kita ki kinong ruai kinong tem kinong put kinong yale kai kim par ba ki kun jong ki kin song di madan bidang kan nongut ki member jong ka association te kumba ar hajar ngut kidon hajla jong hi nakasis pa person kumut prapo person ki dei betang ki long kemi ki ba mi sabar ban kamai jakto ban pendap penbet pembiang ya kayeng kasam bat penlek school ya ki kun ki te menta ba plin weng ya ki kam dei ka basog watang arsi ban song lada jur uslap ro ban song hayeng khlam wan dukan ka ba sitom ba ka prathai ka baram menta ban ong ban pendap yeng re ban ong ban weng sa nang ni ban lek bret de ki kat ba mon te perhati maki haka meeting TVC hi kin sarah hi kata ban ngirungin ya pet lang hi kita ki jaka balik ka sarkar kam don ban a jaka bakan sim ya ki jaka jong pat ba bheg bakan national mall bakan national building bakan national kaya don balik kam laban ai ha mar khap yo ya kinong di madan lada kamut kunta national mall kan no mano ban wan thiet ubadon spa unrung hatai por line strand sun thiet ka jaket ka basan riu haja baduk basuk middle class te kin wan bai paranong di madan hi kin wan thiet te naka jing dan kini ki nong di madan hi kaya rap ru iki middle class ki badan ngani hapo sor shlong nadu ka thiet bam thiet di nadu ki jhur ki jhap ne nadu ki jan ki nep
Lada ki turis ki bawan syang shani sha jela jong iru em ki sultanat ban syang ini iyo naru na pulis bazar hadu hayo namar ki yo ki mar ki ba pher ki ba bet ki ba biang kador lada kin pan kan ria ya ki nang ni kin lech shawai kayo ru kan sahiar namar kam dai shu mar khap yo te kan kata sha ba palat andre ya kata le kajing kata kaya la kajong re ni te nakaseng ni yang baik kanong rem ka ba biang ba nang ni nginum kan ria da lele ru ka TVC ka menta kala trekam kada hoy kadang dai ka professional TVC ka basipor ndai kan sa don ru kata ka proper TVC ka ban penbet ya ki kam ki jam ngangan bataya PM sen sisin la dep pentrekam hi da ka an kala dep ayu hi da ka TVC walong proper baik la dep ai kata ka license yo badai hok un yo bam dai hok unum yo ka license kar kom ai license ro kadai bandai ka bakhoi chamdai bandai ka da ba ai tu da ka badi kadai ban shai baik tanggat ta hi em ka sor shlong kan keluoj bat kan bhabriu kan itanat ka sengga jongi ka kenthop lang nado municipal area non municipal area ro takadau kan ka TVC ro kadai bandon menta kadai baneshim menta nakaliang jong ka non municipal area ro nakaliang municipal area ro banya perkhat lang banya pek lang ya ka bahag miat jong nong di madan Kumno ba raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kirashon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdei ubabha. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khia ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mar ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ka jing tei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngen ngat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki da ka sharp plus F aki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki skim ICDS MDM PDS ka baha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya